Hagagtangukpa bat ukun bat umansiyem bakuin ka jinga jong try jong Jesus Christ bat ka jing jong blay lambar ka jing slok jong mansiyem bakuin ken John rengkat bat pi baro ko men ko prabu haka gospel mentagasngi kat kumu Matthews kelanong bashpau kat khot khandriu hadu arpolai kawai nak benta jong ka gospel kak ong kumni Henry uta bayene hadu kabakut un laim tekamut ayu kani kajing yene hadu bakut khnang ba ngin laim kamut bangin day bandan kajing yene hadu kabakut ha kajing yau blay bat ya upramarjan ban yene ha kajinge kabau blay la khot yangi da kajing kerku kerdo kajing lama ke sakman jang baptisma bukui bat ki wai kui ke sakman ngidai ban yene ha kajing duai ngidai ban yene ha kajing jing buram iwai ya wai pan ngidai ban yene ha kajing yamab bat ha kajing yarab mar keliang ngidai ban yene ha kajing ya sha bangidai ban yene ha ki kam babha ki bahaman lagasni bangidai ban le dag balai kumne klempep ni salai ai kon men ko prabu ni doai kerpang ha kani ke mas pokoi bau blai kerku kerdo yangi wai pi wai ban a hingi ka bor ka jing klain bangin long ki ba yene ha ka jingai ha ka jing yau blai ba pramarjan kumala kren mentang bangin yes ngongu yau blai melakhot ban long ki khun ki jong lengba kani ka jingai tengai khoblai singkha basubakman bat badap jingker khu jong blai ro ya Simeon renyau Andrea daman bha ji kriyam ibadalin khasimyong bat Frankie khasimyong ngidwai bau blai nang these ki jingker khu gerdo halar jongki hakaliang kamet bagamen sien rengkat imei pa kinmen ki para ki bahing sembaro ngengu yau blai namta ki jingker khu gerdo ki blat hese hai ba Mauri bat kong Carolyn Mertong bat ki khun ki ti baro bakidan dan ki jingko jingkia nginang duai bau blai nang kerku gerdo iki ngidwai ho blai ru nak benta kine kinman ki para ki badani kine ki jingtmu ba per karpange nak benta Aaron Cirwa berkejing kesam Tracy Mauri Banisha Mary Sun Samida Rapsang Ilian C Nongrum Bashailing Khar Ibakordor Malngiang Roylang Kundai Anthony Dowling berkejing kesam berikitu baro kebadan kamlem kejing duai kejungi bau blai nakabor kajing pengkhia un aino kajing ko jing khiak bakham kloi yak bapang wisdom but undan ri un smasuk her yak bakoy bakhia nirwairu nakbenta ki mensiem bakordor ki boblai la khana shaladi kerpange nakbenta ki Maria Saukmi Bliss Sinalapang Sophia Kurba Depan Shabong John Hannes Khaluki Shining Star Darling Ronaldo Mensong Joseph Raja Ao Wilfred Kharkongor bad yak mensem baro ki bedang dan kamlam ki jing duai ki jungi boblay ki jing ki jing snei un aino haki ya ki jing subnang ka bom jukot ni penbet penbiang ilade ban pediang ya ki jing kerku na blay dag was sesien ni panma yela ki jong kilai kilat ki jing klot ki jing dona breu jungi baro
nga phla hau blei beren bor baro bada phi ko hanmen ko para banga la le pop shibone daki jing perkhat bada ki tien daki kam bada ki jing leklen daki jing le polat jonga daki jing le polat jonga daki jing le polat bakrawe jonga namar kata nagar pat ya kamar ya bukhuin kabaya sa ka chhe suti yaki angel bukru khuin bari phi ko hanmen ko para bandwai nak banta jonga how try ublei jongi ublei beren bor baro ni snai yangi beren dalam ma bigi pop jongi uni alam yangi shagijing em bom chukon ko try to isnai ko Kristo isnai ko try to isnai to ni duai ko blei me uba hagajing penret yelade melapan khibyang yakaprothai kabalakalon to ai haki pai ringai jome yakajing kemen bukhuin khnang ba yakito kiba melak kanthat nagajing long mrao hakapop men ai yaki ban kemen hagajing suk bom chukut kerkhu kerdo ablai chaiganran yakine ki khun kiti kibara khe kasni kha ka jungki to nang da nang keri ki man lakasni bat yakba pang bistom to ai no haki yakajing ka jing khia ba kham kloi yaki ba koi ba khia to ai kajing suk kajing kemen ban yai pendan buram yami bari kemen sim ka ba mila khana shalade to ai no haki yakajing suk nang ka bom chukot Thou try jumi Jesus Christ khun jumi ubay em bitsin sharang kat bat me ha ka jing along ka way jung min se ma khuy way blay chu nom la chu nom